Ïaroh ïa U Trai. Te kumba nga ong, lada ïa U Trai ibit ngan pynlait ki jingduwai, khamtam ki jingduwai namar ki para bangeit kiba phah message sha nga, kiba don bun hapdeng jong ki kiba kim ïoh shuh ban leit sha ka jingtrei jingktah namar ki trai ki jong ki kim shah shuh ïa ki ba kin wan namar ba kim treh ban ai u tika. Te don ruh hapdeng jong ki ba don ka jingduh kam duh jam, ki jingbym ïoh ban plie shuh ki dukan ki jong ki. Shibun ki bynta. Katba U Mynsiem jong U Blei u buh ka don jong nga ba ngan ïasaid na ka bynta jong phi. Bad kane ka jingduwai kaba ngan pynlait kam dei ba ngan duwai tang ma nga na ka bynta jong phi, phi ruh phin duwai lang na ka bynta jong nga, ba kumjuh ruh ngin ïa duwai lang iwei iwei, khnang ba U Blei un isynei ïa ka ri ka jong ngi bad un pynkhiah ïa ka ri ka jong ngi. Ngin duwai ruh na ka bynta ki nongsynshar jong ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta jong ki nongïalam jong ka balang, ka shnong ka thaw, kumjuh ki rympei Khristan, bad khamtam kito ki bym pat tip ïa U Jisu mo, ba ki kin ïashem na u namar ka pung ka jingpeit ka jong ngi mo. Ba u Soitan u la mih madan ban leh donbor ïa ngi, hynrei ngi pat dang buhrieh ïa kata ka bor bad ka iktiar kaba U Blei u ai ïa ngi. Te lyngba jong kane ka jingduwai kaba ngan duwai na ka bynta jong kiba bun ki mynsiem kiba kordor kiba don hapdeng ka jingeh bad ka jingleh ka jingim jong ki. Te phi ruh ïa duwai lang na ka bynta jong ki. Te mynta ngan ïaid shaphrang ban duwai, bad kine ki jingduwai kam dei kan kut tang hangne, bad phi ruh phin ïoh lang kine ki prayer points kiba ngan duwai. Phin duwai lang na ka bynta jong ki mynsiem kiba kordor. Don ruh ki prayer points kiba nga ngam lah ban add, phi phin add phi. Khnang ban wanrah ka jingjop, khnang ba kan wanrah ka jingkylla ïa ka ri ka jaitbynriew, kumjuh ïa ki rympei Khristan, kumjuh ïa ka balang. Amen. Trai Jisu, beit ïa jong nga, nga sngew ïa me ki sngi kyrta ka jingim jong nga, keiñ ko Pa, me da, me ker, me sumar, keiñ ko Pa, kumne kumba nga long, kumne kumba nga long kam dei, keiñ ko Pa, da ka jinglah ka jong nga kam dei, keiñ ko Pa, da ka jinglah kiba ha ïing ba sem jong nga, ne mane jong ka kmie ka jong nga, keiñ ko Pa, kaba sumar ïa nga. Marki, keiñ ko Pa, shispah na shispah, keiñ ko Trai, 24 to 7 kin ym lah, keiñ ko Trai, ban don barabor ka jingim jong nga, keiñ ko Pa, ban ïada ban pyllait ïa nga na kita kiba shun ïa nga nangta, keiñ ko Pa, na kita, keiñ ko Trai, kiba isih ïa nga. Hynrei me nga ïohi ka kti ka jong me, ka jingdorkat ka jong me ka long barabor bad nga, keiñ ko Pa. Ngam lah ban siew kylliang ïa ka jingleh bha ka jong me ba me la leh bha ïa nga, keiñ ko Pa. Man ba ki khmat ki jong nga ki phai sha me, man ba nga duwai khmat jong me, nga ud khmat jong me, keiñ ko Pa, kam ju don shisien ruh, keiñ ko Trai, ba me mem ju ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong nga. Ko Pa, beit ïa jong nga, shuwa ba ngan rung sha duwai ka jingïasaid na ka bynta ki mynsiem kiba kordor kiba don hapdeng ka jingeh ka jingïaleh ka jong ki, keiñ ko Pa. Nyngkong to sait ïa nga da ka snam kordor tam ka jong me, keiñ ko Pa, khnang ba ngan long kaba bit ha khmat jong me ban ïasaid, keiñ ko Trai, na ka bynta ki mynsiem kiba kordor kiba don hapdeng ka jingeh ka jingïaleh, keiñ ko Pa, ka jingim jong ki, khamtam kumba kane ka por, keiñ ko Trai. Lyngba jong kane ka khlam, keiñ ko Trai, lyngba jong kane ka COVID-19, keiñ ko Pa, lyngba jong kane ka virus, nga mut ban ong, keiñ ko Pa. Nga duwai khmat jong me, ko Jisu, beit ïa jong nga, nga da duwai ïa ki jingisynei kiba bun rukom ka jong me, keiñ ko Pa. Khamtam ïa kine kiba don ha ki hospital, keiñ ko Trai, kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, keiñ ko Trai, nga da duwai, keiñ ko Trai, beit ïa jong nga. Ba me pynkhiah ïa ki, keiñ ko Trai, beit ïa jong nga, da ka jingdem snam ka jong me, men pynkhiah ïa ki, keiñ ko Trai. Nga duwai ka jingpynim, keiñ ko Trai, ki ïing ki sem jong nga, ki hynmen ki para ka jong nga, kiba ha ïing ba sem ka jong nga baroh. Kumjuh ka imlang ka sahlang ka jong nga, keiñ ko Trai, beit ïa jong nga, nga duwai, keiñ ko Pa, beit ïa jong nga, ba men ym ïehnoh, keiñ ko Trai. Nga duwai khmat jong me, keiñ ko Pa, beit ïa jong nga, na ka bynta jong kine ki mynsiem kiba kordor kiba phah ban duwai, keiñ ko Pa, ïa nga. Ba ki kim don shuh, keiñ ko Pa, beit ïa jong nga, ki trai ka jong ngi kim don ka jingïatiplem shuh, keiñ ko Trai. Tang na ka daw, keiñ ko Trai, ba ki kim ïoh, keiñ ko Pa, ban ai. Kim treh ban ai une u tika. Kim ïoh shuh ban leit trei, keiñ ko Trai, kim ïoh shuh ban plie ka dukan ka jong ki, keiñ ko Trai Jisu, beit ïa jong nga. Ka mynsiem ka jong nga ka pait, keiñ ko Pa, na ka bynta jong kine ki phah message ïa nga, keiñ ko Pa, ki ong, da ei ngan bam, da ei ngan dih, kumno ngan leh. Ko Pa, to bishar ma me kaei kaba la shah leh ïa ki, keiñ ko Pa. Namar me, me long U Blei, keiñ ko Trai, ïa uba hok ruh me ai slap kumjuh. Ïa uba pop ruh me ai slap kumjuh te, ko Pa. Hynrei kumno, keiñ ko Trai, la shah leh bym dei, keiñ ko Trai, ïa kine, keiñ ko Pa, bad ïa ngi ki bym shym la treh ban ai une u tika, keiñ ko Trai. Nga duwai khmat jong me, men bishar ma me kaei kaei baroh kaba jia, keiñ ko Pa. Ko Pa, beit ïa jong nga, nga ïohi, keiñ ko Pa, ïa kine ki bym shym la ai tika la kheiñ ki bym khuid, keiñ ko Pa, beit ïa jong nga. Ba la shu leh nga la liang khmat, keiñ ko Trai. Shisha me, me ong ka ktien ka jong me, Ka kmie ka lah ban klet noh, ka kpa lah ban klet noh, baroh ki lah ban klet noh ïa ngi, hynrei me ko Pa, ha kata ka jaka men ym klet ïa ngi ko Trai. Kumta nga duwai ha khmat jong me na ka bynta kine ko Trai kiba don bad ka jingeh, ka jingkhuslai, ka depression ko Trai. Me kin ym leh kano kano kaba sniew ko Trai, hapdeng jong kane ka depression, ka jingeh, kiba ym ïoh ban trei ban ktah, kiba ym ïoh ban bam ban dih ko Trai. Nga duwai to ktah ko Trai, to ai ka jingstad ïa ka government ko Trai, kaba me ai ko Pa. Ïa Solomon ko Trai, ha kata ka jaka. Khnang ko Trai, ha kata ka jaka, ba wanrah ko Pa, ha kata ka jaka, ïa ka jingthaw thymmai ka ri bad ka jaitbynriew ko Pa. Khamtam ïa ki nongïalam ko Pa jong ka balang ko Trai, ha kata ka jaka. Me men ai ki mynsiem jong ka jingshlur ko Pa, u mynsiem ba dap da u mynsiem bakhuid jong me ko Pa. Ba nga kynmaw ka ktien ka jong me ko Pa, ba u Elijah u duwai ko Trai, ha kata ka jaka. Lai snem khlem shym la slap, haba u duwai biang ko Pa, me ai pat u slap Trai, ha ri jong nga hato ym don mo u shakri jong me uba long kum u Elijah? Hato ym don mo ko Pa ba long kum u Moses u shakri ban ïasaid ko Trai ha kata ka ri bad ka jaitbynriew? Ko Pa, ngi long kiba rit paid ko Trai, nga duwai ha khmat jong me ko Pa, to ïasaid bad me na ka bynta jong ki. Khamtam ko Trai na ka bynta kiba duk kiba suk, kiba kamai mynstep, kiba bam da miet. Trai, nga da duwai men ym ïehnoh ïa ki ko Pa. Nga duwai ha khmat jong me. Da bad ki sumar. Nga duwai ruh khamtam ko Trai, nga ïoh ka message ko Trai na ka bynta kine ki kmie ki kpa kiba ym ïoh ban siew ïa ka bai skul ko Trai, nga duwai men ai ka jingstad ka jingshemphang ko Pa. Ïa ki nonghikai ko Trai, ha kata ka jaka. Kine ki trai jong kine ki nonghikai ko Pa, trai jong ki skul ko Trai, ha kata ka jaka. Ba ki kin map ko Trai ka bai skul. Ha me U Blei jong nga, U Blei ba dap da ka jingïeit ka jingïeit, to bishar me kaei kaba shah leh bym dei. Nga duwai ka jingpynkhiah la jong me ka ri ka jong ngi ko Pa, ha kata ka jaka. Ban ym ïehnoh ïa ki khun samla ko Trai kaba u Soitan u la ïoh ïa ki ko Pa, ha kata ka jaka. Kumba me la pyllait ïa nga ko Pa, ha kata ka jaka, na kiei kiei kiba dei jong kane ka pyrthei, ba me la khot ïa nga lada ïeit ban long ka shakri ka jong me. Kumba me la pynim ïa nga, to pynim ïa ki ruh ko Trai, to khot ïa ki ko Trai, ka sap ka phong kaba me la ai ba kin pyndonkam na ka bynta ka jong me. Ïa kiei kiei kiba me ai kin pynphai sha me ko Pa. Nga duwai khamtam ïa kine kiban pat tip ba me long U Blei jong ki ko Trai, ha kata ka jaka. Nga duwai ha khmat jong me ko Pa. Kiba dang long Khasi, ki Hindu, ki Muslim, ki Sikh, ki non-Christian ko Trai, nga da duwai ha khmat jong me ko Pa, ha kata ka jaka. Katba ngi peit ka sngi ko Trai, ki nang hajan kiba u Soitan u leh donbor ko Trai, ha kata ka jaka, ban pynpaw la ka jong ka bor ka jong u, ka jong ki Trai, ban ai ki shakri ka jong me ko Trai, ha kata ka jaka. Kan shu buhrieh noh ïa kata ka bor kaba me la ai ki ko Trai, nga da duwai ha khmat jong me ko Pa. Ba baroh ki khun ka jong me kiba la khot ha ka kyrteng ka jong me ko Trai, pyndonkam ïa kata ka bor bad ka itir kaba me la ai ki ko Trai, ha kata ka jaka. Ka jingpang, ka jingkhrew, ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingthngan, ka jingsliang baroh nga da dmok, nga da beh ïa ki ha ka kyrteng jong me Jisu ba na Nasaret. Trai, nga da duwai ha khmat jong me ko Trai, ma me ong ko Trai, ha kata ka jaka. Wan ha nga phi baroh kiba thait kiba khia ka jingkyrteng, ngan pynjem ïa phi. Trai, nga duwai ha khmat jong me, ngam lah ban kit marwei ïa kane ka jingkit ko Trai, ha kata ka jaka, na ka bynta ki khun ki jong me ko Pa, kiba phah ïa ki message ko Trai. Nga duwai ha khmat jong me ko Trai, ka jingpynkhiah ïa ka ri ka jong ngi ko Pa. Ka jingpynkhiah ko Trai, ki rympei ka san ko Trai, ba kin ïehnoh ïa kiei kiei kiba thala jong kane ka pyrthei ko Pa, ha kata ka jaka. Ka jingleh donbor ïa ki khyllung ki khynnah baroh long ba la sangeh noh ha ka kyrteng jong me Jisu ba na Nasaret, nga da beh noh ïa ki ko Pa, ha kata ka jaka. Nga da duwai ha khmat jong me ko Pa, ha kata ka jaka, ka jingdorkat ka jong me ko Trai, ha kata ka jaka. Khamtam nga ïohi ko Trai, ha kata ka jaka, une u khñiuh ko Trai, wan khiri khiri ha ka ri ka jong ngi ko Trai, hynrei nga ngeit skhem ko Trai ba kan ym lah ban ktah ïa ka ri ka jong ngi ko Pa. Nga duwai ko Pa ha khmat jong me ko Trai, nga da teh ka khum kine ki spirit, ki natural calamities baroh, kine ki khñiuh jmai, kine ki jingur, ki jinghap, ka jingkyllon, ka jingmynsaw baroh. Nga da dmok, nga da shop, nga da beh ïa ki ha ka kyrteng jong me Jisu ba na Nasaret. Kane ka spirit jong ka jing accident, ka ktien ka thylliej, ka shong ka hak shong man, ka ïaid ka reng, ka rel, ki jahaj, ki liengsuiñ baroh, ka jingïap kumba khyndai por baroh, nga da beh noh ïa ki ha ka kyrteng jong me Jisu ba na Nasaret. Ki nongkhaïi drugs, ki nongkhaïi kynja baroh, kiba wanrah ïa ka jingjot, ka jingpra, kiei kiei baroh, kiba pynjot ïa ki ïingshong mynsiem bakhuid jong me baroh, nga da beh noh ïa ki ha ka kyrteng jong me Jisu ba na Nasaret. Nga da duwai ha khmat jong me ko Trai, ha kata ka jaka. Na ka bynta ko Trai, ha kata ka jaka, ki khun ki jong me ko Trai, kiba don pat ka jingeh, ka jingleh, ka jingpait ïing, ka jingpait sem ko Trai, ka jingshukor u lok ïa ka lok, ka lok ïa u lok baroh, ka long ba la sangeh noh ha ka kyrteng jong me Jisu ba na Nasaret. Kane ka acid attack, kane ka dowry baroh, ka jingleh jubor baroh, kane ka jingpynhiar kput baroh, nga da beh noh ïa ki ha ka kyrteng jong me Jisu ba na Nasaret. Nga da duwai ha khmat jong me ko Trai, to da sei shibun bah ki nongtrei kiban ïeng na ka bynta ka kyrteng ka jong me ko Pa. Me ong ko Trai, ha kata ka jaka, ngin ïoh ka bor palat ïa kaba me ïoh ko Trai. Ngi pan ha khmat jong me kata ka bor ko Trai, ha kata ïa nga, ngi duwai ha khmat jong me, men ai ngi kata ka bor keiñ ko Trai. Khnang ban ïoh ban pynduh jait ki symbai Soitan kiba leit jubor keiñ ko Trai ki ïing jaiñ ki khun ki jong me. Kaei kaei baroh kaba u Soitan u leit jubor keiñ ko Trai ki khun ki jong me long ba la pynlait noh ha ka kyrteng jong me U Jisu ba na Nasareth. Kane ka addiction baroh keiñ long ba la pynlait noh, ka jingbym sngewthuh ïa ka ktien ka jong me kaba ki pule keiñ ko Pa. Mynsiem Soitan bymman, ka jingbieit ka jingthem baroh nga da beh ïa ki ha ka kyrteng jong me U Jisu ba na Nasareth. Nga da duwai ha khmat jong me keiñ ko Pa, peit ïa nga ba men ym ïeh noh keiñ ko Trai, peit ïa nga ïa ki khun ki jong me keiñ ko Pa, hapdeng ka jingeh ka jingïaleh kaba ki mad keiñ ko Trai, peit ïa nga. Nga da duwai ba men ym ïeh noh ïa ngi keiñ ko Trai ki sngi ka rta ka jingim jong ngi ba ngin ïaid ban wad ïa ka khmat ka jong me keiñ ko Pa, peit ïa nga. Nga da duwai ha khmat jong me keiñ ko Pa, kane ka jingpynhap khun baroh, ka jingawria ka jingshongkha keiñ ko Trai, peit ïa nga, kaba ijli baroh long ba la pynsangeh noh, long ba la sangeh noh kane ka addiction baroh keiñ ko Trai, peit ïa nga, ha kano kano ka bynta kaba long keiñ ko Trai, peit ïa nga, ba pynsngewsih U Mynsiem Bakhuid jong me long ba la pynlait noh. Nga da beh, nga da shop, nga da beh me Soitan teng Jisu ba na Nasareth. Kano kano keiñ ko Trai, peit ïa nga, kaba teh ki khun ki jong me, kane ka jingkhanglad keiñ ko Trai, ba ïeit ïa nga ïa ki khun ki jong me keiñ ko Trai, ba kin ym san ha kaba kynja mynsiem keiñ ko Trai, kane Soitan bymman baroh nga da beh, nga da shop, nga beh ha ka kyrteng Jisu ba na Nasareth. Namar ka early marriage, ka late marriage, ka bym don khun don kti baroh nga da pynsangeh noh ha ka kyrteng jong me U Jisu ba na Nasareth. Nga da duwai keiñ ko Trai ka jingstad ka jingshemphang, men ai ka government, wanrah ka development ha ka ri ka jong ngi keiñ ko Trai, peit ïa nga. Khnang ba keiñ ko Pa ki khun ki jong me kin ym leit ban wad kam shabar keiñ ko Trai, peit ïa nga. Nga da duwai ha khmat jong me ka jingroi kiba bun rukom ha ka ri ka jong ngi keiñ ko Trai, peit ïa nga. Ka tar jur kaba shukor baroh long ba la pynsangeh teng Jisu ba na Nasareth. Kane ka jingshem ram keiñ ko Trai, peit ïa nga, kaba ym leit ai shuh sha ki trai dukan baroh long kaba la sangeh teng Jisu ba na Nasareth, kane ka jingthoh ter, ka jingthoh tuh ïa ka ram jong kiwei kiba leit shim kine ki nong ki trai dukan baroh long kaba la sangeh ha ka kyrteng jong me U Jisu ba na Nasareth. Ka jingsah ram ka jingsah shah baroh, ka jingpang ka jingkhrew baroh nga da beh, nga da shop, nga da beh teng Jisu ba na Nasareth. Ka jingkhanglad ïa ki kam ki jam baroh nga da pynsangeh noh keiñ ko Trai. Ki khun ki jong me keiñ ko Trai, nga da duwai ha khmat jong me keiñ ko Trai, kin long ki nongai kylliang, ym ki nongpan kylliang. Namar me la ong ka sngi kaba khatduh keiñ ko Trai, ka spah ka hajar jong bymhok baroh kan sa phai sha ki bahok keiñ ko Pa. Te nga duwai ha khmat ka jong me keiñ ko Trai, ba ki khun ki jong me baroh keiñ ko Trai kin da ïaid ka lynti ki jong me, kin da ïaid ha ka bor ka jong me, kin da ïaid kin pynsngewbha ïa me, kin da long ki bahok kiba beit ha khmat jong me. Khnang ba ïa ka spah ka hajar kaba tyngkai keiñ ko Trai, peit ïa nga, kaba la buh keiñ ko Trai, ba ka spah jong bymhok kan da phai sha ki bahok, kin da ïoh ïa ki khun ki jong me keiñ ko Trai. Nga da duwai keiñ ko Trai, kan don ka jingkhie im keiñ ko Trai ha ki rim pa ïing ka stad, ha ka jingshakri keiñ ko Trai, ba kin bret noh ïa kano kano keiñ ko Trai kaba ym dei kaban pynsngewbha ïa me keiñ ko Trai. Namar nga ïohi keiñ ko Trai, peit ïa nga, tang kumne keiñ ko Trai ka shap jong baroh khlaw kam pat sdang keiñ ko Trai, hynrei kita ki jingjynjar ki jingeh ki la sdang ban wan ha ngi. Ai ba ngin sngewthuh lyngba jong kane keiñ ko Trai, peit ïa nga, lyngba jong kane ka virus keiñ ko Trai, peit ïa nga, ngin sngewthuh keiñ ko Trai, peit ïa nga, lymda ngi pynkhreh noh ïa lade keiñ ko Trai, peit ïa nga, kan wanrah ka jingeh ka jingim jong ngi keiñ ko Pa. Ma kata ka khyllipmat ïa kaban sa rong noh keiñ ko Trai, ki riewkhuid ka jong me kan wanrah ka jingeh ïa kita kiba ym shym la pynkhreh, kita kiba ym shym la sait khuid ïa ki jaiñ ki jong ki, kita keiñ ko Trai kiba ym shym la pyndap ïa ka dohnud, ïa ki mynsiem, ki jingmut jingpyrkhat jong ki da ka bor U Mynsiem Bakhuid jong me. Kumta nga duwai ha khmat jong me ba yn theh noh ïa U Mynsiem Bakhuid jong me halor ka doh baroh keiñ ko Trai, khnang ba ban ïoh ïa ka jingkylla kaba mut keiñ ko Trai. Namar da lade ngin ym lah keiñ ko Trai ban ïeh noh ïa ka jinglong barim ka jong ngi, hynrei dei tang U Mynsiem Bakhuid jong me keiñ ko Pa, peit ïa nga. Nga da duwai ha khmat jong me keiñ ko Trai, pyndonkam ïa ki barit, ki baheh, ki basan, ki barangbah keiñ ko Trai, kiba kloi keiñ ko Trai ban bah ïa ka lyngkor ka diengphna ka jong me. Nga duwai ki khun ki hajar ka jong me baroh keiñ ko Trai, peit ïa nga, ba kin don ka jingïada ka jong me keiñ ko Pa. Nga wan pyrshah ïa ki persecution kiba don kylleng sla ka pyrthei. Nga da pynsangeh ïa ki ha ka kyrteng jong me Jisu, Jisu ba na Nasareth. Khamtam ïa kine ki nongïalam bakla keiñ ko Trai, namar ba me la ong ka sngi kaba khatduh kin mih shibun keiñ ko Trai, ki ban sa ong ba nga u dei U Khrist, ba kin sa ïalam bakla wat ïa kiba la jied ruh. Hynrei Trai, nga da duwai ha khmat jong me keiñ ko Trai, ba ngin pyndap keiñ ko Trai ka khulpi ka dohnud ka jong ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me, da ka ktien ka jong me. Namar ka ktien ka jong me ka ong keiñ ko Pa, peit ïa nga, ba ka kham nep ban ïa ka waitlam arliang syrti. Ai ba ka ktien ka jong me kan da dap ki longriang ka jong ngi keiñ ko Trai, khnang keiñ ko Trai ba mano mano ym lah ban shukor noh ïa ngi keiñ ko Trai. Ba ngin wad ngin pule ka ktien ka jong me keiñ ko Trai da lade hi keiñ ko Trai. Hynrei ba ngin ym long kum keiñ ko Pa, peit ïa nga, kum kita ki sniang ïa kaba kat kaba ai keiñ ko Trai yn pdiang, hynrei ngin long kita ki briew keiñ ko Trai kiba wad ka jingbam da lade, kiba wad keiñ ko Trai ka khmat ka jong me da lade keiñ ko Trai. Nga da duwai ha khmat jong me ki iktiar ka bor keiñ ko Trai kaba me la ai kita kiba wad kiba pdiang ïa me keiñ ko Trai, kin pyndonkam keiñ ko Trai. Khnang ba kine ki witchcraft, kine ki nongai ksuid, ki nongleh byrtong kin ym lah ban rung ki khun ki jong me keiñ ko Pa. Kaei kaei baroh kaba thaw pyrshah ïa ka ri ka jong nga long ba la kynriah noh ha ka kyrteng jong me Jisu ba na Nasareth. Nga da duwai ïa u pud u sam jong ka ri India, ka ri ka jong ngi hi baroh kawei keiñ ko Trai, peit ïa nga, kaba dei hi ka jong ngi, men ym ai keiñ ko Trai ba kan ïoh kiwei keiñ ko Pa, ba ka dei ka jong kiwei keiñ ko Trai, wat ai ba ngin kwah keiñ ko Trai. Mynda men ker ma me keiñ ko Trai, peit ïa nga, ïa kine ki khun ki jong me keiñ ko Trai kiba don ki pud jong ki Bangladesh keiñ ko Trai, peit ïa nga, kita ki thaiñ Shella keiñ ko Trai. Nga da duwai ha khmat jong me ki nongjri keiñ ko Trai, mynda men ker men sumar ïa me keiñ ko Pa, peit ïa nga, khnang ban wanrah ka jingïakajia hapdeng ki Bangladesh bad ki jaitbynriew ka jong nga keiñ ko Pa. Nga da duwai ha khmat jong me keiñ ko Trai, kan don ka hok keiñ ko Trai, wat ha ki driver keiñ ko Trai, peit ïa nga, Kan don ka hok ko Trai ha kata, ha ka die, ha ka thied, kan don ka hok ha ka ktien ka thylliej, kan don ka hok ki kam ki jam ko Trai. Nga duwai ha khmat jong me ka jingleh baiñ ki Trai, ki nongtrei, ka jingleh, ka jingshim kabu ki nongtrei ki Trai, baroh long kiba la sangeh noh ha ka kyrteng jong me Jisu ba na Nasareth, nga da beh deng Jisu ba na Nasareth. Khamtam ko Trai, beit ïa nga da duwai ha khmat jong me. Namar kine ki bym shym la ïoh ko Trai ban trei, nga ïai ban ha khmat jong me. Namar kine ko Trai bym shym la ïoh shuh ban trei ko Trai, tang na ka daw jong tika ko Trai. Nga da duwai ha khmat jong me, ktah ïa kine ki briew ko Trai, beit ïa nga. Naba me ko Trai, beit ïa nga, me long U Blei bym leh shiliang khmat ko Trai. Ïa ba pdiang ïa me ruh ko Trai, me ai kumjuh u slap, ïa bym pdiang ïa me ruh bym ai kumjuh u slap ko Trai. Ka rai ka dei ka jong ngi ko Trai. Mem pynbor ïa ngi ban leh hok ko Trai, kumta nga da duwai ha khmat jong me. Men ai ka jingstad ka jingshemphang ko Trai, beit ïa nga. Ïa ki nongïalam ko Trai, beit ïa nga. Naduh ki nongïalam jong ka shnong ka thaw, ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ïa ki nongïalam jong ka balang, kumjuh ki kmie ki kpa ban ïalam ïa ki khun ha ka lynti ka jong me ko Pa, beit ïa nga. Kine ki pornography baroh, kine ki jingawria baroh, kine ki hok naluk, kine ki atheist baroh ko Trai, kine ki transgender baroh, long ba la pynkriah noh ha ka kyrteng jong me Jisu ba na Nasareth, nga kren ka jingkhiah ko Pa. Namar ka PB ka Laitumkhrah, namar ka Demsniong, namar ka Ïewmulong, namar ko Pa, beit ïa nga, ka Ladrymbai bad kiwei kiwei ki jaka ïa kaba u Soitan u la pyndonkam ka ktem jong ki nuti, ka ktem jong ki jingijli ko Trai. Nga da pynkriah noh ïa me Soitan teng Jisu ba na Nasareth. Ka jingisih ka jaitbynriew, kiwei pat ki jaitbynriew long ba la pynkriah, nga da beh, nga da shop phet teng Jisu ba na Nasareth. Nga da duwai ha khmat jong me, ka jingbamsap baroh long ba la pynsangeh noh ha ka kyrteng jong me Jisu ba na Nasareth. Kaei kaei baroh ka bym shym la wan na me ko Trai, ka jingpynjah ha kaba kynja mynsiem, ha kaban shakri ïa me, me Soitan, nga da beh ïa me ha ka kyrteng jong me Jisu ba na Nasareth. Nga da pynkriah ki kam Soitan bymman baroh. Nga da duwai ha khmat jong me, kano kano ka tiar kaba thaw pyrshah ïa ki khun ki jong me baroh ko Trai. Nga da pynkriah noh, nga da beh ïa me Soitan teng Jisu ba na Nasareth. Trai, nga da duwai ha khmat jong me ko Pa, beit ïa nga. Nga da duwai ba ki khun ki jong me kin ïoh ïa ka rta kaba jrong, khamtam ki khun ko Trai kin long kiba kohnguh ïa ki kmie ki kpa ko Trai, beit ïa nga. Nga da duwai ha khmat jong me, ka shongkha ka shongman ka long kaba khuid ko Trai, beit ïa nga. Nga da duwai ha khmat jong me ko Trai, beit ïa nga. Nga da duwai ka jingdorkat ka jong me, ki khun ki hajar ka jong me baroh kiba don kylleng sla ka pyrthei kiba shakri pyndonburom ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me ko Pa, beit ïa nga. Nga da duwai ha khmat jong me ko Trai, men ym ïehnoh ïa ngi ko Trai. Men kyrkhu ïa ki nongrep, ki nongsaitjaiñ, ki nongtrei bylla ko Trai, ki nongtrei lait, ki nongtrei mistri ko Trai, kiba trei ki kam kiba eh ko Pa, ki nongtrei madan ko Trai, kiba trei kiba rit kiba ria, bad ki trei kiba heh ko Pa. Ka jingpyndap ka wan na me ko Pa, ym na u briew, kumta ngi da duwai ha khmat jong me ba baroh kin long kiba shaniah ha me, ym ba shaniah ko Trai ha u briew ko Pa. Namar me ong ko Pa, beit ïa nga, wan ha nga phi baroh kiba thait ba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Nga da duwai kawei pa kawei ka balang ko Trai kan don ka jingkhih jong Mynsiem Bakhuid jong me. Nga da duwai ka jingkhih jong Mynsiem Bakhuid jong me. Yn theh noh ïa u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai, ka ri ka jong ngi, ka revival kan khie biang sa shisien ko Trai, beit ïa nga. O, nga da duwai ïa baroh kiba don ha ka ri ka jong ngi kiba pat pdiang ïa me ko Trai, kan pdiang noh ïa me ko Trai, beit ïa nga. Lyngba ko Trai jong ki shakri ka jong me kaban pynïeng ko Trai ban ïalap ïa ka gospel ka jingpynim ka jong me. Namar ki kam ba ki dak khlak ban leh ko Trai, beit ïa nga. Nga da beh ïa me Soitan teng Jisu ba na Nasareth. Mem don hok ban wan ban leh trai khlieh ki khun ki jong U Blei. Nga da dumok, nga da shop phet teng Jisu ba na Nasareth. Nga da wan pyrshah ïa kane ka jingpang ka jingkhrew, ban wanrah ka jinglut phut baroh teng Jisu ba na Nasareth. Trai, nga duwai ruh kiba dang shna ïing ko Trai, kiba plan kiba shna ïing ko Pa. Nga da duwai ko Trai, men pyndap ïa me ka jingdonkam ka jong ki baroh ko Pa, beit ïa nga. Khamtam ko Trai ba ngin long kiba dap ïa u Mynsiem Bakhuid jong me, ngin long ka jingshai kiba pat tip ïa me ko Trai, beit ïa nga. Nga da duwai ha khmat jong me ka jingïeit ka jingïatylli kan don ko Trai, beit ïa nga, ki sngi ki rta ka jingim jong ngi ko Pa, ba ngin ïaid ka lynti ka jong me ko Pa. Me ong ko Pa, beit ïa nga, ngim lah ban ïaid na kajuh ka lynti ko Trai lada ngim don kajuh ka jingmut. Trai, nga da duwai ha khmat jong me ko Trai, wat lada me mem thmu ïa ngi ko Trai ban ïaid hajuh, hynrei Trai, nga da duwai ha khmat jong me, men ym don kano kano ka jingïashun ko Pa. Khamtam ïa kine ki nongïalam bakla ko Trai, beit ïa nga, kiba nangkai bakla baroh, nga da dumok, nga shop phet teng Jisu ba na Nasareth. Trai, nga da duwai ha khmat jong me ko Trai. Dang bun ki ri ko Trai, katkum ka jingïohi ka jong nga, ka bym pat tip ïa ka gospel ka jingpynim ka jong me. Trai, me ong ko Pa, beit ïa nga, ha ka sngi kaba khadduh men theh ïa u Mynsiem Bakhuid jong me halor ka doh baroh. Bad ka gospel yn ïalap ha kylleng sla ka pyrthei, bad katba ka gospel ka jong me ym pat lah ban ïalap, ïa me ym pat wan ko Trai. Kumta ngi duwai ha khmat jong me ba ïa ka gospel yn saphriang ko Trai, yn ïaid stet ko Trai, beit ïa nga, ba yn theh ïa u Mynsiem Bakhuid jong me halor ka doh baroh ko Pa, beit ïa nga. Ngi da duwai ha khmat jong me, sa shibun ki nongtrei ban ïeng na bynta ka kyrteng ka jong me, hynrei ym kum kine ki briew ko Trai, kine ki nongtrei ko Trai, beit ïa nga, kiba buh nyngkong ïa ka spah, kiba buh nyngkong ïa ka pisa ko Trai, ka tulop ha khmat ka jong ki. Trai, nga da duwai ki shakri kaba me mynjied, ki long kiba kloi noh ban len noh ïa lade na bynta ki langbrot ki jong me. Kan ym don ka jingbamsap ko Trai naduh ki pulit ko Trai, beit ïa nga. Kane ka jingbamsap baroh nga da dumok, nga shop, nga beh Hynrei Jisu ba na Nasareth, nga da duwai ha khmat jong me ka jingïada keiñ ko Pa, ka jingleh shiliang khmat ha ki bank, ha ki college, ki university, ha ka jingtrei, ha ka jingktah, ha ka jingpule, ha kino kino ki bynta baroh kan ym don, nga da pynsangeh ïa ki ha ka kyrteng jong me Jisu ba na Nasareth. Nga da duwai khamtam keiñ ko Trai ka jingsuk ka Jerusalem, ba ki Jiw baroh kin pdiang ba me me long U Blei bad baroh kiba don ha kata ka jaka. Nga da wan pyrshah ruh keiñ ko Pa ka jingleh thma keiñ ko Trai, kawei ka ri ïa kawei ka ri keiñ ko Trai. Nga da duwai khamtam ki mynsiem kiba kordor kin ym leit na sla jong ka khyndew kat ban tip keiñ ko Trai ba me me long U Blei keiñ ko Trai. Aïu keiñ ko Jisu ngan ong ha khmat jong me, mynsngew keiñ ko Trai ka jingud keiñ ko Pa bad jong nga, bad mynsngew ma me keiñ ko Trai kine kiba shah leh bom dei keiñ ko Pa bad jong nga. Hapdeng keiñ ko Pa kiba ai tika bad ki bym ai tika Trai, nga da duwai ha khmat jong me keiñ ko Pa. Shisien ha kawei ka sngi baroh ngin hap ïap keiñ ko Trai, ngim lah ban bat ïa ka la ka jong ka mynsiem ka jong ngi. Baroh ba don na sla jong ka khyndew ym don uwei ruh ban ym ïap. Baroh ngin hap ïap, to ai ba baroh keiñ ko Trai bad jong nga don ïa ka mynsiem keiñ ko Trai ban tieng burom ïa me keiñ ko Pa bad jong nga. Mynsiem keiñ ko Trai bad jong nga ban ïakit lyngkor lang, mynsiem keiñ ko Trai ban leh bha iwei iwei keiñ ko Pa bad jong nga. Nga da duwai ha khmat jong me kano kano ka mynsiem kaba wan na dujok, kano kano mynsiem kaba shad ha ki jingmut jingpyrkhat jong ki khun ki jong me, kano kano kaba ym wan na bneng keiñ ko Pa, kano kano ba wan na dujok kiba synshar ïa kine ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ki khun ki jong me, namar ma me me ong keiñ ko Pa ka ktien jong me ban pull off the stronghold. Kumta Trai Jisu bad jong nga, kaei kaei baroh kaba u Soitan u shong ki jingmut jingpyrkhat ki khun ki jong me ban leh pyrshah ïa ki, ban leh pyrshah ïa ka hukum ki jong me, long ba la pynkriah noh ha ka kyrteng Jisu ba na Nasareth. Khamtam ïa kine kiba me me la jied keiñ ko Trai, ai ba kin long ki nasar ki jong me ba kin kdiah noh ïa kaei kaei kiba sniew keiñ ko Trai. Hynrei kin wad ha khmat jong me, kin wad keiñ ko Trai ban long kita ki nongïasaid kiba shisha keiñ ko Trai. Ka jingleh shukor baroh, ka jingklim sih, ka jingklim sang, ka jingthok, ka jingshukor baroh, nga da pynsangeh noh ïa ki ha ka kyrteng jong me Jisu ba na Nasareth. Aïu Trai ngan ong ha khmat jong me, nga long ka shakri ka jong me, ïarap ïa me keiñ ko Trai ka jingduna ka jong nga, namar nga ruh nga don ka jingduna Trai. Hynrei ïarap ïa me ka jingtlot jong nga. Aïu Trai ngan ong ha khmat jong me, ïoh me ka burom Trai, me ka burom kyrteng Jisu kine baroh nga pan. Amen bad amen. Amen. To U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi, bad to long ruh ka jingkyrkhu khamtam sha kito ki bym pat tip ba U Jisu Khrist u long U Trai. Amen.